Kublai, minta ya Elon Musk lakot como visionary baru-baru sepadu aga pertai. Berbasnai roket elektrik gas bat ka thong jung usamat bedeng mas. Henry tang kandet nagi berbatip ya kene kejing shisha. Kidan ki por Malaysia ki ben lajan ban kelem bala jan ban duhnoh ya baroh ka baudan. Kene kam dai tang story jong success overnight. Kene ka story jong survival discipline bat ka jingkit kle. Tel da pikul mari ya le ka jing lane artin ya lade. Kene ka story ka dai ne ka benta jong pi. Lakaya Elon Musk house nam kat kandai inya poway ha South Africa. Umlong ba paunam umlong ba confident Henry usha show man laki por. Ha school kibe pat kina school ki show yu hadu kata baka wega por ula poi sha hospital. Ha kajaka ba unya leki Elon Musk ule ka ega bamla ban medor. Upule ke kot daki kinta daki sngi. Ka kot kalong hikai bat ka cingeda jungu. Kat bagi wegi kena ki lekai upan upule kumno baka pertai ke yai. Hagar taba udap kat nyos nam ujiet ka jingjiet ka bae. Ino ya ka South Africa om namar ba ka jingim kalong ka basok. Henry namar ukwa ya ka lawai ka bakam he. Ulet sya Canada bat hadin nang ta ulet sya US. Utrai shibun ki kam. Ya ka jingim ka balong simple bat upule ya ka fizik bat ekonomik. Om don ka jing singa sok ne ka guarantee ya ka lenti. Henry tang kalenti basyai ke ba uhi udon. Haus nam kat kandai posan Elon Musk ula drop out no naka school ba jong Stanford hadin tang arsngi ke ba ula depan join. Om nomor ba ulong bacai pede Henry nomor ungit ba ke internet kan penkelaya ke pertai. Usdang ke company ba kerteng ka zip tu. Utia aga office usumpat aga YMCA tremit bat sngi haus nam cijar kandai ladino ya ga zip tu aga dor kumbalai spa $1 million. Elon Musk uyu tang kumba ar million. Bon na kibreu kindala sange hangne Henry ompat ya Elon Musk. Invest ya kata ka pisah haka x.com. Bat hadin kala syaka PayPal. Haus nam arjar arla de ya ka PayPal syaka eBay haka dor kumba 1.5 billion. Elon Musk pat uyu kumba chispa prapeu million. Mentas ngap bahaya kane. Hangne de bapun ki story kibreu kan kot. Henry ka jing tresito mo Elon Musk kasdang hangne. Elon Musk invest ya baroh ke pisah ke baudan haka SpaceX haus nem arjar ban snai ke roket ke Tesla hau arjar sau electric car bat ki solar city ki bereu ki ong ki roket pi bet ne ke electric car kan om trekam pi pulut kaya ke pisah badhang ne kalajan gajing kelem jungu haus nem arjan reu hadu arjar pra ka SpaceX ka fail saji sinru ka fail bad hadin nang taru ka fail lightly ki jing rem daki million ka pisah la sep a ka Tesla ru kalajan poi ke bankruptcy kinong try ki quit kinong invest ki bitar ki media ki kento haus nam arajar pra Elon Musk ule yai ling baka divorce ladon kumban don pisah hau ushim pisah da karam saka wei ki jingrem te kamot kala kot ya baro haus nam arjar prahi ka SpaceX ka don kumba satang wei roket ban penhiar lada fail ka SpaceX kan shutdown Elon Musk undu ya baro roket uher hangne succeed job but hadin kato kan ne kan NASA ka ai khusnam ka SpaceX ta ki bon ki contract ka Tesla ru ka Elon Musk ru uju ubre ba chai khot ki bre ba bamler kam mental lolong ka symbol jang ka vision but ka courage haus nem arja jipeu ka Tesla ka yai public aja kan ar ka SpaceX ka seni gargo sha ka International Space Station haus nem arja khatsan hadu arja arpeu ka Tesla ka lolong ka world leading EV company Elon Musk umlong crowd ka bakun ta ja ka jingrem ulong crowd nomor wiya ini hababan kwit ka long basok sngap mentah ka ni ka pat ka dai ni ka benta jongpi number 1 Elon Musk fail man ki por publicly ka jingrem ka mod ba ulong bamler kam ulong bom don bok ulakot ka mod ba ule ka ka badan jingmod lada pirem kli om balai yang akumne Henry ong ka bang ayo jing hikai nang ne number 2 Elon Musk tip ya baro Henry utip ba balai ule namar ka jingit kle ya ka lawai sangai ban ab ya ka jing scam Henry ya da ka discipline bat ka jing temu ka pasai point number lai Elon Musk utre pra pa wado chispa kan taha ka tayo kia ka factory shim ya ka jingit kle hadin ba ka jingrem kawan ka talent ka ya rap Henry ka discipline ka palaj yau ka rutin jong pi menta ka jet ya ka lawai jong pi pasau haba ka SpaceX ka pel Elon Musk keno ya ka tim ga government dane ka yau Henry ushim ya ka jing keno ya la dehi
kata kadai kerokom perkat kapapen kelaya baroh. Kasengi bapi sange ban kenok ya kiwe kadai kasengi bapi sana kajing jongpi. Elon Musk long kerpang namar juk fail. Ulong special namar klet ban shim ya kajing kit klei. Lada pilong confuse na hapedeng jong kajing ele pim long telot. Henry pidang kam shua palat yakini ke baroh. Kam jongpi kam day ban long successful wood. Kam jongpi day ban yaine ke disiplin la kumno ro because history does not remember comfort. History remember commitment. Ka story Elon Musk kam kodda kajing job. Ka kodda kajing kit klei namar ka tangas snai kini ka PDF. Amban repeat ka story Henry ban hikai ka kini ka story ka kuah ingi. Kajing hikai ka direction bat ka next step ka dan hapok jong kini ka PDF ka dor tang kendai tengkah. Lada pikwa text yang WhatsApp ka dan ka description. Hadu hangne kublai shibon, stay strong, stay focused and stay blessed.